kadang hang ni mentah buat kertong juga VPP na Jaya konstituensi Melayu ya jingjop mentah si Bak Danzel ya tu ingi kendiat ke badan apa jang pi mentah hadirin berpilih ka result ya dak boleh jingkeman hi mesti mentah mo gila expect hi mengin long ni thì expectation là urlong sisa thì tăng kata hi naik ban ya mah ke ka bagi pai ba kila ban kmi lenti pi nomor mentah kila yo XK yang mentah bangi la ya kun election ding lai kwa hi ban penurlong mo ke ba ki pai ba kila kwa nangi tingni kristom tinge ban ngini le tinge hi kumno bangini ya yarap bat ngini ya sakri ya pai ba tang kum tu kablai sibon Ngada sungguhun sisya sultanat sisya. Ha? Ngada sultanat sisya. He expect area ka result. Nga expect hi umni kan long hon. Ban ngai ngut ning kong blai trai kan rat mo. Bang yo kha juni so jong jenjom kham tam yi pat ba jong kan nong kram constituency bakala ibet yang ban long kum tau MDC ba represent ya ka 8 nong kram district council constituency bakum jo nga ai kublai ki party workers nado ki president rong ba bakum jo wei pui ki khat jong ka VPP ki bala trai stom bangin yo kha jo so jong jenjom menta ka singi kublai shibon. Kay ka expectation na ni start. Nin saya pet kata, nin saya pet. Kay ka ba pin expect ba wala expect. Kawai ke bingna ke di syakri bahok babet na bentak pat bahi ber konsensi bag jela bro kawai. Publish bol. Hoi ta thank you. Aku ada gegar sol tentang si nyimban kono-kono ka jisong ila sotu pa hi bagi yo di jok. Kay ka ba kila ban upkerman nomor kecerman ni kita pakai bak bagi lombangin pendap hok kat kom ki jikular hi jogi ka pot election tai jauh do pakai bak kay pada ka kubur ka PI pakai bak lese ka jing khudai nakaleng jonga bat nakaleng jok voice of the people party ngi ai kublai hi pakai bak no kersan jok maulai bat kum juru itu gam pacam lai ka kersan nakam ta jok party ai jok kublai nom ta jogi baro i baro ngai ngo yo blai bagi kinong song snong jong kinong thmai constituency bagi sngo thu hai ban yeng nang ni shakmat ti kani ka jingjob jong pai ba bat ka jing trai sitom jong kinong elam ki jong ka voice of the people party bangi yo ban khai uni so ka jingjob kublai sibon kai ka jing ai kublai le se ka sur jong pi jong pai ba ka ba ko abanong yo pai ba ka dei bangin yai ne nang ni shakmat ka dei ta ka jing sedang inya long kum ni inya yai bet ngi yeng ka hok kerti ka jongi bat nang ni shakmat yin setrai ye ki kam ki bangi lech ki pai ba kadang kita konstitusi bagi VP kampung sih ketong kayak apa pidan ban ai min sim lam ikut per kertong ban judai banduk men sim ki pai ba nong song snong hi kin sa ai ka bha ka bai dei bat nang ni shakmat ka jingkan tu ka jonga ki wei ru ka long ba ini yang scam ba ya ka nong rim jong ka voice of the people party ban nang ni shakmat nginang yai trai sitom ya ka ai ka bang indai ban le nang ni shakmat mo ka please bon congratulations Kumna pisngong. Nga kemen ba nama ba ngayo iba ki paj ba ki i chishay ka party jung bat kum ta kum juru be ki lai chishay kan ki jing jok mo ka badan burong kaleng jok constituency Ki expect ya kan result. I expect na dun kong bet ngalatip ngalong confident na mga don bet bat ki paj ba ha ki ka ba ki ngatip kilong kum do takada long am don ka jing ting ka jing sir mga atip na dun kong ban kin penjob bet yang ake Mentah ba pila job ka expectation ka bagi paj ba kila pan expect tapi kum tahi kum bangi ong hi bangin wara e kata ka jingkala mo ha ka sinchar khadar kam tam ha podis council bangin pin ko je ka bam sam te ka de kata ken ka ba bangin le shisha ya ka ka bangin akular yo tak na mataw pa ba le se ka kubor jo pisu paj ba ka kubor jo ngate kan ngar ka de be kata ba ngai kublai na du ka men sim ka bu na du men sim do nu jo ngai kublai ye pi paj ba ngai kublai ye pi ki supporter jo ngai kublai i wei bala don kat bat nga ha kan ka jinga lenti jonga tengah ai kublai kamtam yu try ji sukan ubala ya daya ngane kini ki boro na ka jingpang na ka jing ngam don na do pas dang hika election bangat campaign na do menta masyatnya klan biang bet na dong hadong tengah ai kublai na mata ka namta ki leaders jonga ru kum chu ba ki la trish tom ban penjop mengin yo ikani ka jingjong Thank you, congratulations.